Ka Eriong Erngit ka bajur bha kala khib password ka porsau baje ha ka khalwai tarik ha kithan ya West Khasi Hills. Hashnong Pyndengagar kani ka Eriong kala rat bat penjulor lai Tylli kilong yeng. Ha ka por bagani ka Eriong kala khe ladum tleu ka suin beneng bat la khruid ru uslap kendriang bajur. Kani ka dega por bagi riu temen ki juet hu khana ba ukelang u khe ni kithan sepngi ka rikhasi baru password da ka borba bat rat na phang halentia jungu haba ulet jungu khon shaki than ralyang Pyndengagar Hills.